Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Iwa wan kiba ha kane ka por, ha kane ka sngi mynta, ïa baroh, ïa wan, ïa na bynta kane ka kjat jong ngi mynta ka sngi. Namar kata, ngim ïoh ban ai ei ei ruh hynrei ai khublei tang da ki kyntien, tang da ki kyntien ai khublei ïa ki ba shu tok ki ruh mynta haba leit ba wan haba leit ki shnong la thaw ba kin leit suk leit saiñ bad leit da kaba Bud da sku bha, namar kata, i ai khublei ïa ki, namar u Blei da kita, ba phin poi suk poi saiñ, poi suk la thaw. Ka lain baroh, kaba ju buh jingim na ka bynta baroh, ban ai nguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw, ba un kyrkhu, ba un kyrdoh na ka bynta kane ka sngi bad ter ter baroh ki khun ki hajar kiba don hapoh jong ka lain baroh, bad kumjuh ruh ki lok ki jor kiba wan na kylleng ki jaka. Ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi baroh, phi ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Namar kane ka sngi kaba dei ka jingkitbok na ka bynta ka shat ka kmen ban pyni ïa ka hok ba ki long shuwa ba ngi ngi dei ban tip pynneh ïa ka riti dustur. To, ngin nang ïaid shuh shuh shakhmat. Te to ngin pynbun kam ïa i Bah Im Khyndiat. Ba in sngewbha ban ai khublei kiba ïa kine ki 10 ngut kiba ka komiti ka la ïathuh ki bit ki dei ha kaba ïadei bad kane ka jingshad jong ngi kaba ïadei mynta ka sngi. Kumta itai ban nyngkong i dei i Rimiki Lyngdoh. Ine sngewbha ban wan shakhmat. Nangta i Khrawbok Khriam. Nangta i Banrop Hongtrom. Tenhok Hongwet. Banhiam Khonglam. Ki rangbah nongpynïaid jong kane ka Shad Lyngdoh ka Raid Mawlong. Hello, check, check. Kaba man u snem. Ïa kaba la pynlong mynta u snem hadien ba la sangeh ar snem. Ar snem 2021, 2022. Ka long ka burom ïa phi ki nongpynïaid jong ka Raid Mawlong. Ki nongpynïaid ïa kane ka Shad ba ki la lah ban pynlong ïa kane ka. Hello, check. Ba ki pyndep mynnin ka sngi, bad mynta ka sngi ka dei kaba ïoh ïa ka shad kynthei shad shynrang hangne hapoh madan Shad Mawlong. Te nga ai khublei ïa baroh kiba la don, kiba la wan na kylleng ki bynta jong ka Ri War, ki sordar, ki nongkitkam jong ki shnong bapher bapher, ki rangbah jong ki seng Khasi, nangta pat ryngkat ki lyngdoh, ki myntri jong ngi na ka Raid Mawlieh, ki la lah ban ïa pyndon burom lem ïa kane ka sngi bakhraw jong ka Shad Raid Mawlong. Nga ai khublei ïa ki khun khajar baroh kiba la lah ban pyndap ïa kane ka madan na kane ka shnong, na ka Raid Mawlong bad kumjuh na ki shnong bapher bapher kiba na kane ka thaiñ Ri War jong ngi. Nga ai khublei khamtam eh ïa ki nongshad kynthei bad shynrang kiba long ki trai shnong bad kumjuh ruh na kiwei pat ki shnong ban wan pynphuh pynphieng ïa kane ka lehniam ka Raid Mawlong ryngkat ka shad ka tem ka put ka shad ka kmen. Khublei paidbah ki nongwan shad sha kane ka Shad Lyngdoh, Shad Suk Mynsiem ïa ka Raid Mawlam, kaba la long mynta ka sngi ha 28 tarik bnai ba san May, 2022. Te nga ai khublei ïa ki paidbah baroh khoit kiba la wan pynshngaiñ ha kane ka shad kaba mynta ka sngi, kiba wan na jan bad na jngai, ki kur ki kha, ki baheh ki bakhraw, ki myntri, ki syiem, ki lyngdoh, ki paralok ki parajor baroh khoit kiba la ïa wan lang ha kane ka sngi kaba mynta ban wan pynshngaiñ na bynta ka Shad Lyngdoh, Shad Suk Mynsiem jong ngi ka Raid Mawlam. Kumba ju long man la ka snem, man la ka shisien shisnem, ngi pynlong ïa ka Shad Lyngdoh, Shad Suk Mynsiem na bynta ban pynsngewbha ïa ki lyngdoh, ïa ki blei ki dikon, ïa ki phan ki kyrpad, ïa ka raid ka shnong kiba ngi ju mane, ngi ju kyrkhu, ngi ju kyrdoh barabor. Te ha kane ka sngi kaba mynta ka dei ka sngi kaba ngi na ka liang jong ngi ngi ïoh ban pyndep ïa la ka niam ka rukom, ïa la ka riti ka dustur kumba ju long, kumba ju leh, ki mynbarim ki mynbajah, longshuwa manshuwa naduh hyndai hynthai. Te na ka liang jong ngi ki longdien ngi shu bud, ngi shu pyrto ïa kaei kaba u barim u bajah u la hikai ïa ngi ba ngin bud, ba ngin pyneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ïa ka niam ka rukom, ïa ka rukom leh niam leh rukom. Haba ngi leh ïa kane ka niam ka rukom, ym dei ba ngi shu leh tang dep ka rukom, hynrei ngi da kyrkhu, ngi da kyrdoh, ngi da pan ka jingkyrkhu na U Blei Trai Kynrad, na ki blei ki dken kiba kin ai ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah, ba kin ai kata ka spah ka phew, ba kin ai kata ka jingnang jingstad, ba kin ai kata ka jingker ka jingda, ba kin ïada ïaker na bynta ki longraid ki longshnong, na bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Mawlam hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga, nga ïeng hangne ban ïathuh ha phi ki paidbah, na ki nongshong shnong, na ki pyrthei baroh kawei ba kan ïohi ba ngi dang long kiba dang neh, kiba dang sah, kiba dang pynim ïa la kata ka hok ka riti ka dustur ba ju long man la ka por, man la ka snem. Te ka jingduh noh jong ngi ha kine ki snem kiba la dep, naduh snem 2020 haduh kat mynta, ngi la ïoh ban pyndep biang ïa kane ka niam, na kane ka dkhot, ïa kane ka shad ka kmen kaba ngi ju pynlong shisien shisnem. Na ka daw jong kata ka jingkhang dam jong ka sorkar, lane kata ka lockdown jong ka, lane kata kaba ki khot na kata ka khlam Covid, lane kata coronavirus kaba ki ong. Te na ka liang jong ngi ngi hap ban shu pynkut noh ïa kita kiei kiei baroh khoit, namar ki la don ki daw, don ki jingkhang na ka sorkar. Te na ka liang jong ngi la ïoh lad biang ha kane ka kynti kaba mynta, kumba ka sorkar ka la shah bad ka la ai lad biang ïa ngi ba ngin pynlong biang ïa la ka jong ka niam ka dkhot, ïa la ka jong ka nguh ka dem, ïa la ka jong ka riti ka dustur. Te ngi sngew kmen shibun eh ba ha ryngkat Blei Trai Kynrad ba la plie lad plie lynti, ba la ai lad ai lynti ïa ngi ba ngin long haduh kat kane ka bynta. Te ngi ainguh ruh ha U Blei Trai Kynrad uba la aiti, uba la kyrkhu, uba la kyrdoh, uba la mane ban ai lad ïa ngi ba ngin lah ban pynlong ïa kane ka shad ka kmen, ïa kane ka shad lyngdoh kaba ngi shu shait pynlong barabor shisien shisnem. Te na ka liang jong nga, nga shu ïathuh hangne khyndiat, ka jingleh niam kan long beit na bynta u Lyngdoh Makha, nangta bad ki lei sam bynta, nangta sa ki lei mawkhan, nangta sa ki maweh ki mawknor, nangta sa ki lei pud ki lei sam, ki sawdong pud ki sawdong sam, ki ban sawdong jong ka raid, kita dei ki nongker ki nongda. Man la ka shisnem, man la ka shisien shisnem, ngi hap ban pyndep ïa kine, ngi hap ban mane ïa ki, ngi hap ban ainguh aidem ïa ki, kumba u mynshuwa, kumba u longshuwa mynshuwa u la ai ha ngi, bad u la hikai ïa ngi ba ngin leh ha kata ka rukom. Khnang ba ngin lait ïa kiei kiei baroh khoit ki shah ban beiñ, shah ban bor ha kiwei pat ki bor kiba wan, lyngba ki bor jong ka mariang, lyngba ki bor kiba nabar. Te lyngba kita ngi don kata ka jingkyrmen bad ngi ïoh ruh kata ka jingkyrmen ba ha ka shnong jong ngi, ba ka shnong jong ngi, ba ka raid jong ngi kam don kaei kaei ruh kaba wan jia ne kaba sngewsih, kaba wan pynjia ban pynsngewsih lane ban pynjot pynpra lane pynjulor pynduh ïa ka shnong ïa ka thaw, ïa ki nongshong shnong nongshong thaw. Hynrei ïa ka shnong ïa ka raid la ker lada da u Lyngdoh Makha ryngkat kita ki lei raid lei shnong ki ter ter kita kiba la jer la thoh na ka kyrteng jong ki. Te kumta nga aiti noh sha kine ki riew tymmen kiba kham jrong ba kham kot jingbatai khnang ba kin ïoh, khnang ba ki paidbah kin ïohi bad kin shem ba ka long kaba shisha lyngba kine ki tymmen tymsan kiba don lang kat lang hangne. Te ngan aiti noh ïa ki. Te ka don kawei ka kali kaba ïa hadien jong phi. Te ngan ïathuh ïa u nombar kali jong phi. Sngewbha. Kane ka shad jong ngi khnang Mawlam ha kane ka 28 tarik ngi da lah ban pyndep. Ka niam ka rukom ka dustur ka riti ka jong ki mei tymmen pa tymmen kiba mynshuwa kiba aiti ïa ngi ki longdien ban long ïa kit pateng ban pynneh pynsah ka dustur riti hapoh ka Raid Mawlam. Mar kane ka julong ka juneh ket na ka sutneh. Ka julong juneh ket na ka sutneh ka mei tymmen pa tymmen. Ka ju pynneh pynsah u maw sakhi, ki maw niam ki maw dkhot, ka jong ka kmie kñi ka ju pynneh pynsah ka dustur riti hapoh ka Raid Mawlam. Te ha kane mynta ha u snem kumba ar snem mynta la duh ei noh kata ka shad namar don kata ka daw. Te hynrei te ïoh ha u snem 2023. Ha une u snem 2022 ïoh i pynlong kata ka shad ban pynneh pynsah ka jong u Ñiewkong ba la ju neh baroh baroh shirta. Te duwai kyrkhu khnang na ka paidbah ba ïa noh synñiang bad ïa rap lem ban ïa wan hapoh ka raid hapoh shnong ban pynheh ban pynïar. Ka rong ka ruh ba ngi pynphah pynthum ki ksiar ki lama, ki pud ki tim, ki ryndia ki muka. Wan ngi ba ngi pynshai pynphyrnai ba ngi shai ka raid ka shnong, ba ngi shai kata ka niam ka rukom. Te ai khublei khnang sngi paidbah baroh ba ngi long beit kaba long kaba ïaineh baroh shita. Wa ki rong ïa ngi long kaba khiah ka khlaiñ man la u snem ba ngi wan kyndoi ha kajuh kane ka shad hapoh ka shnong Mawlam. Te ngeit ngi ruh kane ka shad hi, namar ïa u dei ba shad hi tang ba shu shad sung sim, i shad da ka niam da ka rukom ba ngi pynneh pynsah ka dustur ka riti ha ki longdien, ha ki myndien, ha kiba dang mih na ka pyrthei ba ngi ïang kit ki na ka pateng ma ïew ïew kong u nongïalam shakhmat. Te ai khublei khnang hi ruh na ki longdien ba ngi ïang kit pateng khnang. Lada ki bret ei ki kane long step ei noh man ka burom ka kor u ñiew u kong. Te ai khnang ka burom ba ki ïang shim ki ka pateng ba pynneh pynsah ka dustur riti. Mar ïa lei u long shu ba la tang sangphet noh na pyrthei, dei ki khynlum khynnah ba ngi ïa kyntiew pateng ki ïa ka jong u ñiew kong ba ngi pynneh pynsah ka roi ka par. Te namar man kane ka niam rukom ba ïa u dei kaba long kaba shu leh tang ba shu thumbur. Dei kane ka niam rukom ba ïa ba leh ïoh ka jingkhiah ka jingkhlaiñ, ka mai ka jih ka theng ka tip, lane ki para khap ki para khum, ka duwai ka dupat, ïoh ka khiah ka khlaiñ. Na baroh kat ïa kot lim ngin ïa duwai ngin ïa khui, ngin ïa long doh, ngin ïa kshong, ngin ïa ktap, ba ngi ïa bam ba ngi ïa buit. Namar kane ka ja long kaba long ka snam ka jingmyntoi. Namar dei ka ja long doh, ka ja duwan, ka ja siang, ka ja kynna, kata kaba ïa kit ïa bam, ka kur ka kha baroh baroh. Namar ka ja long doh lei ka ong re ka ja blei, ka ja duwai, ka ja kyrkhu. Te ngeit ïa ka paidbah ha kane ka sngi la ïoh ïoh ki ka ja kyrkhu, ka ja kdoi, ka ja long doi. Te ngeit ïa ba ngi long u kit ha ba kit ki ba bam ki long kaba khiah kaba khlaiñ, kaba ïa shait kaba ïa nang, kaba ïa roi kaba ïa par. Kiba shitom nynjar lait na thoi ki shitom nynjar. Kumba la wan ïuh kjat ki ka shad ka rong hapoh ka jaka Mawlam. Kumba ïoh kane ka ja long doh, u ïa la kyrkhu kdoi ba ngi ïoh ki ka khiah ka nang. Ba te la bam ka ja ruh leit ki shalai sha sim ruh ïoh ki ka jingkhiah jingnang, ïoh ka roi ka par, ïoh ki kmaw sngi kmaw ïa man la ki por. Ba ngi dang sha Mawlam ka ja long doh ïa ki, kum ong ki ruh tymmen ka ja long doh lei ka ja blei. Te ngeit nga ba shibun eh na kiba kit ba rah kiba ïa ba wan hangne ngi long kaba khiah kaba khlaiñ, kaba shait kaba nang, ba ngi ïoh myntoi shuh ha uwei uwei u snem wan sa ïa. Namar u ïing Mawlam man la snem ïa pyndeh te na bynta kane ka shad. Ka ju pynneh u ñiew kong, ju pynneh baroh shirta. Ka ja long doh pynneh, ka ja ksiar ka ja rupa, ka ja niam ka ja rukom, ba ngi ïoh ka jingkhiah jingkhlaiñ. Te ai khublei ngi ruh tang kit shibor shibuit ha ka burom u Kynrad ba imlang, sawdong khun sawdong pud ba shong hapoh ka Raid Mawlam, baroh kiba ïa ba wan, ki para khap para khum ki dang wei ar, nga ai lang ka jingkhiah jingkhlaiñ ki baroh ba ngi poi suk poi saiñ ki sha la ïing, ba ngi ïoh ka jingkyrkhu man la u snem ba ngi pynneh pynsah ka ïa kane ka shad Mawlam. Te khublei tang tai. Te kane ka jingshad, kane ka jingshad niam shad rukom hi hangne hapoh shnong poh thaw ka long ba ngi pynji kyrkhu kyrdoh hi na ka mei mariang bad na ka mei rymaew. Namar ka mei rymaew ruh, namar haba lah ïa ngi kyrkhu kyrdoh bad lah ïa ngi shad kmen, te long ka kaba hadeh kata long ka ngi ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah, ïoh ïa kano kano ka jingbam kaba ïoh ïa ha uno uno u snem, long ka kaba ai u kata ka bneng kaba bha kaba hiam. Namar ba ha kata ka rukom ïoh ïa ka jingshareng shapeh, ïoh ïa ka dang sai no halor kane ka jingkyrkhu kyrdoh, halor kata ka jong ïoh ïa kita ki no. Te namar kata ka jong duwai halor kane long ka ba ngi ïoh ïa kata ka jong ka jong khiah bad ba ngi ïoh ïa kata ka snem kaba bha, ki soh ki pai, kino kino kiba thung ba tip bad ba ngi kyrda na ka mariang kaba wan kaba ïa ha kano rukom bad noi da sumar sukher bad kine ki deng ki sek bad kino kino ba ngi pynbha na bynta kata ka snem kaba wan ïoh ïa ka wan kano kano ka snem kaba rem shop ei kino kino. Te namar kata kyrkhu kyrdoh ha kane ka por ha kane ka shad lyngdoh ba ngi ïoh ïa kata kaba bha, ka snem kaba bha, ngi ïoh ïa kata ka jingbam kaba sei soh sei noh. To, amtan. Te na ka liang jong nga nga ai khublei ïa baroh ki paidbah kiba wan na jan na jngai lane ki paralok kiba ju wan man la ka por ba ngi ju pynlong man la u snem shisien shi snem. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih ba na ka daw jong kane ka jingkham dam kane ka khlam COVID-19, naduh ka 2019 dei u snem uba ngi leh sngewbha lane leh niam leh rukom kiba khatduh. 2020 bad 2021 la duh noh kata ka riti dustur ka niam Khasi jong ngi ban pynneh pynsah hapoh shnong poh thaw. Hynrei mynta katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw na ka liang jong ngi ki khynnah samla bad kumjuh kine ki riew tymmen tymsan, ki riew rangbah hapoh shnong poh thaw. Ngi dap da ka jingkmen bakhraw ba ngi la ïoh lad ban pynlong biang kane ka riti dustur, ban pynsah biang kane ka riti dustur Khasi jong ngi kaba ngi ju pynlong man la u snem. Te na ka liang jong nga tang kata hi nga donkam ban ai khublei ïa kine ki paralok lane parakur parakha kiba wan na jan na jngai, na ki shnong bapher bapher. Te ryngkat ki para nongshong shnong kiba la shim bynta ban ïatrei lang na bynta kane ka kam ban ïatynrong lang naduh khynnah samla, khynnah skul, ha ryngkat ki man ki thliew ïing ïatrei shitom lang. Katno ngi dap da ka jingkmen ba ka long ka shad lane ka shad Lyngdoh kaba iphuh iphieng mynta ka sngi 28 tarik u May 2022. Te tang kata hi, khublei shibun.